Te ïathuh lem ïa ngi phi baroh arngut phi dei kum ei ha kane ka film Sianti. Nga ha kane ka film Sianti nga dei kum u director, bad i Bah Deng i dei i producer jong ka film. Bah Deng kyrteng kumno Bah Deng? Nga kyrteng Donborlang Shabor. To kumno phi, lano phi sdang shoot noh ïa kane ka film Sianti? Ïa kane ka film ha jingshisha ngi la mut ban shoot noh ha u December jong mynta u snem. Mano ban shoot ïa kane, mano ban dei camera? Ïa kane ka film ban shoot, ban pynbit pynbiang, ban long editor mo, da i Bah Kores Marwein. Mano ban dei actor, actress? I actor ha kane ka film u dei u Shongdor, te i actress pat ngi nang leh audition mynta ka sngi te ngim pat nang ban rai ïa ngin jied. Phi ai kyrteng Sianti, kaei ka jingmut Sianti? Haba ong Sianti te ka jingmut ngin ong kumno ka jingmut Sianti baroh khoit ki sngewthuh Sianti. Ma, khie ong briew ba bieit, briew ba sianti, lane kum u briew ba satlup ruh ong briew ba sianti te kam pat. Sianti. Kata te chem jong nga Sianti kum ka long kaba pyn, kumta te kaba pynsngewthuh ïa ki briew ba ki long kumno ki briew kiba jar jar kiba long leh arsap mo ba po, kaba hajrong ki pynpaw kaba siew kaba khuid. Khuid. Kaba hapoh bad ki leh ki kam kiba lang ne ba nga thew ïa no long ka dei ka, kane ka long dei ka film ba ngi shna te. Kum shu mutdur, no? Ha, shu mutdur te. Nga try da shem ïa no ruh, ban sngewthuh ïa. Phi dei ka sien ba nyngkong ïa phi ban sdang. Ka sien ba nyngkong. Kumno ka poi ïa phi pynlong ba phin shna film? Ka poi ïa phi. Ban poi ïa nga ban shna ïa ka film. Ba nga kwah ban kyntiew ïa kine ki khynnah samla ba ki ba don sap, ki ba don pang ba kin ïaid shakhmat ïa kane ka jingshong lane kane ka long kai ka jingstad jong ki khynnah samla te. Nga kwah ba kin kiew para Khasi. Baroh phi shim kum director, kumno tylli ki film phi la ïaid ban leh? Haba nyngkong nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei mo, kat haduh kane ka kynti ka mynta te nga la direct haduh kane ka film Sianti. Ka long saw tylli. Jer kyrteng lem. Ka film ba nyngkong ba direct ka dei ka film film Erang. Te ka film ka Nosip kaba dei ba la pynmih jong Marangbah. Te kane ka Sianti. Te sa kawei pat ka film te ngam pat ka kyrteng pat ïa ai kyrteng. Te sngewtynnat ba phi la kiew mynta ka dang miet ki sngi. Te kumta phi leh audition hangne ka la ngut baroh ki la poi. Mynta sngi mat ki don hi ki 50 duna kiba wan leh audition na ka film Sianti. Phi don jingkyrmen ban ïoh actress hangne ka audition? Nga tharai ngi la ïoh ki la don hi katto katne kiba la, ngi la ïadei kein ba ki wan audition mynta sngi. Tang ba long sa check pat shibit. To. Te tharai kane ka jingkren jong nga bad phi ngin nang kut pynkut noh tang katne, ngin sa ïakynduh biang. Ne phi dang don ei na ka liang jong phi? La biang. Te na ka liang jong ngi hi te kumba ngi la ïohi mynta mo ki film Khasi jong ngi ki la nang kiew shaphrang. Te ki paidbah ba ïeit jong ngi ruh ki la nang ïeit ïa ki film Khasi. Te long kum ka dak ka jingai mynsiem ïa ngi ki nongshna film, ki nongshim bynta. Long ba ngi kyrpad ba kin nang kyrshan shuh shuh ïa ngi mo. Ba ngin nang ïoh mynsiem, ba ngin nang pynmih shuh ki film. Bad ka long ruh kum shu rukom kumba ong i producer jong ngi long ba kum ka dak kum ka jingai kam lem ka ïa ki para samla mo. Khamtam kane ka pyrthei ka duh kam ka duh jam mynta. Tang kita hi. To, khublei shibun baroh ngi da phi. Khublei phi.